Kijing tip bagi khobor ki baman la kesni na kwasi ka channel siang bahal subscribe na banta. Sembun Menteri Rangba Ba Preston Tensong ha kachitari unai wing arajar arpeulai ula kren shai ba mano kim dai ban long halot trong ka an lada dai ki kenthei ne ki shinrang ne kino ki seng ne ki ken honro kabala pelong ya usumbun Menteri Rangba ban kren kumtei kadai hadin ka jingdon trong ki katto kat ningut ki breu bat ki ken hun ki balada wa pisa ha ka kerteng trong ki seng bat kum ki riu shimet na ki trok ki bajai langba na surok dam saj na ki dukan bat kum ju na ki nong khai ki pulit ka is Khasi Hill district ha kamit trong kalai filteri urisau arjar arpeulai kilakem ya uba bles dakar ubadai presiden ka New Trip National Youth Front HNYF is Khasi Hill district hadin ka jingkeno ba uladon kti bandawa pisa khat sanspa ban pelaj ya kitrok na jingking damsaj der syadu maulai Om tang kata ki pulit ke is Khasi Hill district hak arpeun reu bat ka arpeun New Trip urisau arjar arpeulai kilayo ban kem saya ki breu ki berhenti bandawa pisa na kidukan bat kinong khayi hak kerdeng jong kiseng ki bumju bena setia menu ngisneu tenat ban yok sneu ba usembut Menteri Rangba ulaong ba mano kim dai ban tamput da ka bale ya kino ki jajam ki balong bi an bat ki bapen khen ya ka an uba Preston ulaong ba haba ka sarkar ka kem yano ru ka kembet ya ki runar laki dai na kano kaseng ne om na kaseng ru hanrei haba ka sarkar ka kembet ya ki runar ki bale ya ki kam ki balong bi an nalor kata ulaong ba katnat pulit kan pentikna bahkan om don syu kabakum kani kecing krong pisa bian hadu kan no on la bante lakam kumta kumbakren uba Preston on le kumno ya kita ki high level ki balami nadu bawan kani ke sarkar ha usnam arjar khatpra nakaliang kaying bisar ke cela na kapor sakapor kala thalannya ke sarkar cela alor kecing ailat ya ki breu bakenti kit bat pendon kam kat bamon yau dewyong nakaleng ke cela klem jing selia bat klem jing ting kala dep kedeu balek se kita ki balek yakini ki kampian ki don tilang bat ki breu jong ke sarkar kaying bisar kala poi hadu uput ban penpau bakam don cing chane than ha ki pulit ke jela bante lakam ya ki kambian bat udewyong bat kala kwa da ki pulit ke sarkar preng ban pahara ha ki surok ba khnang ban yo bat ya ki trok ki bekip dewyong bian ka jingle jong ke sarkar jela ban penpraya ki slem tanat dewyong lane ki coke factory ha Eastern Hill district ban West Khasi Hill district kapani ba ke sarkar ru ka don jingtip ya kita kinong le ya ki kambian hanrei ngim dai ru ban klet ba kane ke jingle penpra ka long hadin ba ke sarkar kalasha kawang haban dabiang ha ka ying bisar ngim tipshu ka ai ban jaya kane ke cela lada omdon sa ka ying bisar ka ban kreu ya ki jingduna bat jingle bian jong gi breu ki bum sale shu ya ka ran kerem bat ya ka aj ha ka wei kaliang ni yaro ya ka sarkar bat ki pulit ki bala shalan shisha ban kim ya ki breu ki balote im pej na ka banta ka jing mentoi simet ki dai ban teng ya ka ne ka kam khanang bangin lait na ka jing tudor bian bat klem ran jong ki mar ki mata bat kham tam ki mar ba mardi hanrei ha ka wei pat kaliang ngi kwa ban tip ayu ka sarkar kan le persya ya ki record ki badon ha ka lumpung high level ki ba omdon setia ki banut ban saham kalong ka basuk ban kem ya ki rit kiria hang me hang tai ban peni ba ka sarkar ka trikam bat kabod ya ki kendon an hanrei ngi tip sai ba omdon banut banti bat kit dewyong bi an lada omdon ke bakar khu bat kersan nadin kawai ka trok kit dewyong bi an kan omnut ban jaj sahu hasurok ba lada omdon ki ba ajing kersan ngitip ba habakit bian ke sarkar kan om yor khajna wat tang shina yaru kata ke khajna kan le chapla jong no ka ba ka sarkar ru katip shai umbashai kasni ha ka ju kopor ngitip ba kane ke sarkar kamnut setia ban kem ya kita ki ba kersan ya kinole bian namar kim dai setia kirit kiria kumbalong ki waipat kidai ki bahe sabab pelat hadu baki kti bejrong jongkaan kamkot setia ban poi syaki ngim dai ban klet ya ka jing tho jong kinong ilam ka BJP ha ka por baki wan yalap election ha urumpang arajar arpeulai ba ka mikhalaya ka wan nangkong ha ka jing bamsap lada kam don ka jing shisha kita kinong ilam ka BJP kin om danut setia ban kren hadu kato ka balalong shisha ka jing le ranye ka jela barok ka wei bat ya kinong shong
ngin ye pej kai haduk kno ka sarkar konrad ke sangma kan not ban thep ha along ya ki high level ki balak kejit haban dabiang ya kasba ka pheu jom ke jela da ka bale ya ki kambi an ki babon rukom kapor kan sabata ya ki aka baro khublai shibon